Kahil Farmers Union HFU haka arpulai tarik risau arja arpusan kala hiar shal Lapangap ban ai Ïarap shakin Nongrep haka ban ot yau kuba hadin ban nakaliang kibor penya district ka West Gentle Hills district kala ai lat yakin Nongrep ban le yakanika kam. Kini ka jinglet jong seng kadai shisngi hadin bakala dap ban shong Ïalam bat ki Ïalam naki district baper haka baya day bat kanika benta. Habakran cikilat patai kubor uba Alphon Bert Carsentiu u General Secretary ula penpau ka jingsngo kemen but ai kuble ya barok ki Ïalam ki bala shimkia ban ya wer ya ki para dekat ban wan Ïarap ya ki nong Lapangap. Ula ong baka thong joka seng kalong ban penbun shu ya ki nong ot kaba ha ki niki arsi ban wan knang bakin la ban ot kam kloy yau kaba but ban pendap no ha ka sngi sat jan ban wan but kumta ula wer ya ki Nongrep bikin poi seketika jaka ban Ïarap lang ya ki nong Lapangap. Nadu bangiwan ban yu kejat adin ketu kejingja jong kejing kenat apa Lapangap nakaliang jong keseng idan tang ko ikatong berkata kalong banwan rapat ia kejing sup apdeng ka tapat kesenong tapat napo karbi anglong bat ka Lapangap napo Meghalaya bakin wan hakalenti jong kejing sup tengi ngisngu tu bhai kejing ya lenti bat kumba ngila penpau ba kadan ka jingduai bat kadan ka jingkersan jogi breu ke benar sendet ya ka bangila apat banyo ya ka ban ot ya unu kuba de namar kata kadaw na kaliang jog hil samainian hadien bangila yoi ya kato ki kubor bat kumjuru ya ka order bala pelat jog disi bala sya ban ot biang ya kuba hapo Lapangap menta kasngi na kaliang jog seng da kawe ka jingtmu ngila lum menemen met ya ka jingalang ka bekerki bat kinong Ïalam bat menta kasngi ngilala ban wonra hadu san spa tam ki Nongrep ki badai ki dekhot jong ke hil sama union na ki jaka ki baper jong kari khasi bajantia ban wan Ïarap ya ka ban ot ya tui kuba ha ka tei ka lingkha na kaliang jong ke hil sama union gidan tang ko wi ka thong ban ni dakwa ru ya ka ban kentu sa sisien pat ya ki Nongrep ki jongi ki ban ajan jong ke snong Lapangap kumna baratu namdong namdong b nangta bat kini ki snong ki bamarjan na ka West Gentle Hills district ibra ko way ikerpat ki Nongrep bakin mi da ka mensim joka jingkit kli bangila ban pendap no yaw ni ko ban ot hapo joka singi sajan hoj ni sngo komen ban ngasngo ban ai kuble ya borok khot ki nong Ïalam joka West Gentle Hills district nangta ki circle ki units ki baper ki bala ai ya ka mensim jong ka jingit trailang na ka benta ban penpoy ki Nongrep menta kasngi bat ni kerpat ru bala syai kasngi katba ngidang yo lat ya kaban ot yung ni ko ba ngap kerpat ban ngayo wer ya ki para Nongrep ki jongi ki betebit ya kaban ot yo ko ba bakin wan sakmat ban Ïarap ya ki Nongrep hapo Lapangap kumbangila penbek baya ka jasni nangta ya ka bat kumjuro ika rashi ki Nongrep kin sngoba ya kaban wan rahi nang ba ngila ya kaba nginum pentut yano henrei bek ya kabangin pendap ya ka jingut kaba bakan long ka jingkerku ya ki Nongrep ki jongi te lingba ka ni ka kubor ka hil sama union nginang ai ka jingkersan ka na ka hil sama union nginang geng sitli na ka benta ban ai mensim ya ki Nongrep haba ki kendu ya ka jingi habatin pej bahagi ki shop ka shop plus f ka plus f hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habat thiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus f haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la ai khan diat bada ka bathau bha kam khta ai ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki marba modon ka shop plus f menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya